ngadap teka jing sngaungo bat kata jing aingo iyo belai namar kana jing bahas bun jong belai bat ye kata kabangi I bo belai ru udah I yanga udah I je fi hadu kata filong kumne ngilong kumne de kata jing isnai ke jong belai di khmat baganja I khmat jong jing I khmat jong jing isnai jong belai kitan shanya fi kitan shanya nge ni de ki khon ki ba I ki jong belai filong ki khon ki ba I ki jong belai ni yo I kat sebangi phai de ka jing bha jong belai kat sebangi yo I dang de ka buram ke jong belai tong ini ai ka buram bat ka jing ro sho belai baro uneu belai jong ni ka buram ka de ka jong ka jing ro kalong ka de ka jong ulong bat dai hok ban yo ai ka buram bat ka jing ro ngai ka belai fi ki perlong wei puai ha ka kerteng ka ba em bat leng ba ka jingdon ka baur kana ka kerteng ka jong trai chungi ka kerteng ka ba em shiki bam jukot ka kerteng ka badan ka bor ka kerteng jong ka jing jok ka kerteng ka ba halor baro ka kerteng ka jong jisu ai ka blai I je fi na ka bor to ya phailang bat nga ka ka bor ka banta shika banta ban yo sngau ika ktien ka jong blai hakan ka por ka banta tung ya yit yela de bat tung ya pek yela de ngin kali dala de yela de shisha ngalong ne em ubangai yo Jesus Christ shisha filong ne em kita ke bangai yo Jesus Christ ngilong ne em kita ke bangai yau ne utrai jangga beneng utrai jangga khandau utrai jangga jing em jangga jong pi utrai jangga met ki ben sem jangge kali la de shisha ngilong ne em ni dai ne em ki bangai yau ne ni I ne em ni o ni ngai ne em ni o to pek yela de bat to kali la de ladanga snyau thu menta bangalong ubang ngek yo Jesus Christ lada pi snyau thu menta pilong kita ki bang ngek yo Jesus Christ baga ta jinget jonga baga ta jinget ka jong pi baga omlong sakut tang ta ka bang ong ngalangek hilangek ngilangek ya habanga snyau thu banga de ubang ngek ha pi snyau thu ba pilong kita ki bangek yo Jesus Christ to tiap om de yangi kam de yanga kam de fi tang ban ngai Henry kalong ke badai yanga kalong ke badai fi ban le ye kata ye ke bangi langai ong ne ka chiti jong Jacob ar khat nyao kum taru kata ke jingai la de kamdan ke jingla kalong ke bayap haladehi lada ngasu ong menta hoi ngalong balangek ngalangek bat ye kata ke bangalangek ngam syam le ong khtin jong belai kalong ke bayap ngaya weri fi bat nga kentu ye fi habangila ngek yo jisu habangila pediang yo jisu habangila longki jong jisu tongin le ye kata ka man ka jong trai tongin le ye ka man ka jong jisu tongin le ye ka ai ka bo belai ukwa ye fi ye ka ai ka bo belai kwa ye ni tongin le ye kata ka ai ka bo belai hukum nya nga ye ka ai ka bo belai hukum ye fi le ye kata tongin le ni dona ne perthai om de ke bangi im ne perthai ye kat ke bangi ngi mon em ni im ngane ke perthai kalong ba ngin im hakata bangin snap ye ka ai ke bo belai mon ye ngi hakata ngin em ye ka ai ke bo belai mon ye ngalam ye fi ye kata ngin le ko ki perlong ni de ki jing thau ki jong belai pilong kita ki jing thau ki jong belai la thau yang la thau pi da kata sankti belai da kata sankti ki jong try lang bala thau yang ai pi da ne belai henry om on de la poyang ne pat om de ke bangin em kat ke bangin mon ngin em kat kom ka mon jong belai ngin em kat kom ka mon jong belai om de bangin em kat ke bangin mon ngin em kat kom ka mon ke jong belai ngin le ka mon jong belai u belai jong a jong pi u ich shua yanga ban ich shua fi menta kalong bagini ka do not jong a baga do not jong fi pin I yo belai ke bangin I yo belai I yo try
Ye im na pertai. To im na ka bentau try. Paul ong yang abangan im kalong kres. Ada yap ilai kalong kajing bentai. Kat bagi nang kena kajing im jing nang sa na pertai. To ngin im na ka bentau jung jisu. Ngin im na ka bentau try. Ngin im na ka bentau ka jung belai. Ngin pensnyaw bahaya belai. Ngin pensnyaw bahatang ya belai. Ngin mane ya belai. Ngin dam krop isla kajat jung belai. Ngin mane ngin dam you know try jung. Ngin i je. Badi kamon jung ngin lah. Ngin syak shitam na ka bentau ka jung. Pin syak shitam na ka bentau ka jung. Ngin syak shitam na ka bentau ka jung. Ngin try shitam na ka bentau try. Kat pengenang sak kan isla kan pertai. Wai po wai ubangai yo jisu. Wai po wai ba pediang yo jisu. Wai po wai ba usnyo tu ba ulang jong jisu Christ. To ngin syak shitam na ka bentau jisu. Hakan ka isla pertai. Lam da kumta hakan sngi jong jing bishar. Utrayan ong ngai fi. Ngadap ai la ka jong jing em na mata jong pi. Pi ayu fi ai nga. Kumno ngan jubab paralak. Kumno pin jubab ko kilok. Ko ki bangai ya utrai. Kumno pin jubab, kumno ngan jubab. Utrai o ngala i je fi nga ai la ka jong em ka benta ka jong pi. Bat pi bede ka ai ba pi la le na benta ka jong nga. Pi ka ayo pi ai ya nga. Kumno ngan jubab. Kumno pin jubab. Hagas ngi ka bakatu. Hagas ngi jong jing bishar. Hagas ngi bangin yang akamat jong utrai. Kumno ngin jubab. Dede ka daw. Ha bangalong ubangai. Ha filong ibangai. Om tang bangin ngai. Bangin le. Ya ka mon ka jong jisu. Bangin le. Ya ka mon ka jong utrai. Bangin le. Ya ka mon ka jong belai. To shim kene kalong. Ka jing slok ibalingkot. Bakan long ka jing kerku. Na ka benta ka jong pi. Tungin itu ai. Ko try ngadap ka jing ai ngu ime. Bat ngadap ka jing sngaw ngu abangai i ka jing bha jome. Habangi i ka jing e jome. Ya rap iki paralok kilok barok ke biok sngaw. Bat ke ba syak skor. To dekar ku ablai ki. Ya rap kan rat ingi rekum jo. Dekar ku ingi ki kon ke ba suspa ki ba it ki ba tep mesim ki jome. Kar ku ablai kan rat. Don rengkat ki por baro. Dang ya laming ki ko mesim akhoy. Dang don rengkat lemat ngi ko blai. Shim try kene barok kene duai ngapan kene. Kerteng mau Jisu hala kertaru de. Amen. Ublen kerkui fi baro namata ke berom jengu. Amen.